Kajing dawa banyo no ya ki an banya da ya kajai penriu na kajing syak telem no hagi Poiwir kila long ki mat ya ki pecur ha kajala mi khalaya kane kamat kala pen kiwin ya kajalahi berok kwe menta da ki peu snem ki seng phalang kila dawa banya ki na kapo syakapo banyo no ya ki an ki babyang banya da ya la kajai penriu kina room ki long ki resolution baka ki HDC kala shim ha kapor ba yalam ka UDP ya ka executive committee ubat TW khain ka museum house nem arah jar apoi lawan raklai teli ki resolution pat ka yang darbar jongka ke HDC kala yang ya kini ki official resolution Halor ka an bania daya ka jingon room Kyrthlep ki Poiwir resolution number 1 lakin tu ya ka sarkar ban pendrikam no ya ka MRSSE arah jar khandrio ban chnan no ya ka facilitation center high entry but exit point resolution number 2 lakin tu ya ulat ka jala ban IG menjur no ya ka MRSS amendment bill ban hajar arpo resolution number 3 lakin tu ya ka sarkar India ban pendrikam no ya ka ILP ha ka jala mi khalaya kane ka jingshim sya ka ke HDC kala long ka pamentoi bat ka don ka jingkirman ka bakrau pa ka wei ka por ka jala kan yo ki anya da Kyrthlep Poiwir ki babiang